Kekerkui fi baro age gerdeng ge jotrai Jisu Kris kekerdeng jongkani ge jeselok kalong kumnungin le yekikhun ge jongi apen shongerim yakani ge chia kren naga jroi sam kabashispa arpnyo kabari kawai ni ge jirwai kaba ngijiakan ma bhayaka laju puli hai ge jesangie laju keren khubor hai ge jesang kintu kurim barkum ta terter larau traim te yagayeng kiminot lena ai ge batay yaga larau traim sumar ge nongba unang ap upait lena ai kabalan ai ba fin khestep bat pe miet karta barban ba mi pu ge jintrai shitam nabakumta upenyo athya ege ba it jongu hakmi ki khun kilong ka jingyo kanti utrai baru so jongga kpo ulong ga bainam kum ki khnam ma ka ktiu ba khlan bor kum da kilong ki khun ke ba khnra sok udu brio u ba karingkap ju ka dap daki kin leran ken haba ki kren ba lagi nong shun haga khardap kani di ka sam lani ka jirwai ka bedei ba kilong yeng long sem haga ba ge thu bagi jinggerku kiwan na oblay barkawi ni ke jinggerku kadai ke jingdon juki khun gikti hagrem payam lightly na giri giri khat latho shefang ki khun hakmi ki khun gilong ke jingyo kanti utrai ki khun kidai ke jingyo kanti jang utrai baru so juga kepo ulong ka nam ka bainong kum ki khnam ka ktiu ba khlan bor ki khun ki long kum ki khnam ka kti jong ba khlan bor kum ta ki long ki khun ki ba khnra ka bamut ki kemi ki pa giren ke jing ke khli ban pen poi ki khun se ka sop dong jong ka jing thmu ublai khiap ban le ai ban ship ban sandor ban shnador ban penep ban pen renti ban penbet ban penbiang ban penbet ki khun khnang ba kin long kum ki khnam ka ringkap jong ki ban pen poi se ka sop dong jong ka jing thmu ka jong ublai suk uto ubri uba ka ringkap jong ka dap daki ka ringkap na ka banta jong ki khun ke jingi ki mamtep kadi ka jaka thep khnam kin le ran kenya ba ki kren bat lakinong shun haga khardop kadi ka slam trikam kadi ka jaka trikam ka jaka kindu kirang ba rangsam hakipur manswa haba ki khun kilong kum ki khnam ka ringkap bala penep bala penbet aktin jublai kong kinom le ran ken haba ki kren bala kinong shun ka khardop ki khun kilong kadaw jong ka jiyo buram ki kini ki pa ki khun kilong kadaw jong ka jingpu jingpi ka dur khmat ki kimi ki pa hallelujah blai kwa yepi ki khun kikti yanga yengilang baro kiberani mei pa ngilong kadaw jong ka jingkemen ki kimi ki pa ngilong kadaw jong ka jingpu jingpi ngilong kadaw jong ka jiyo buram ki kimi ki pa nanga bak nafi bagi ne pek ke ibangi di banle ki khun ke jingi kabening kong la ki khun ki long ke jiyo kanti ke jo trai ning kong e ngi di ban pen kentang ki khun ke jongi show play ka jing pen kentang ka ke jing ai no ki khun ji show play ban pen kentang ki show play namar ki di ke jo trai kahana na do show ban kha kala kular ban ai khun show trai on gala kha yo Samuel kala ai no show play Andala penino bun kala libu shakayen ga jong trai ngamut ban ong ban libu ki khun jingi shakadoro ga jaga Henry tungin ai ki khun ga jingi shaw trai pen gantang ki khun ga jingi shaw blai baro ka bala pen gantang ke ga jong trai lada ki khun ga skti jingi ga pen gantang shaw trai ki de ga jong trai hallelujah kampat biang tang kata kabar ka jingkit khli ka kamram jongi ki kimi ki pa ki khun ke bangi de ban le kalong ban kerhu ki khun jongi nishama ka bible Jacob ula kerhu yaki karut ki khun sirang jo Isaac ula kerhu yo Jacob shobon mi na yen
bat ngisiam kum ter ukpa jongayeng ujeker ku kerdo ikikon ngat juang bau ukpa jongayeng ulong kum unong ithulu pai ka lawai latha jikikon kiktin jeker ku kerdo jong ukpa ga yeng ikikon kilong kum kiktin kintin jia thulu pa daga ban sawan jikikon kikti pet daga bible kikintin jeker ku jong ukpa jongayeng ki orlong sisa lakhat yang abadifi hamdam ki long pa ban rap lang bat ki long kame bangin kirkhu ki khur ki kti joy hari bon nangi kimi ta ki ktien tim ktien talai era ga ki khur ki ktien ben ktien kho ki ktien penjam dau penjam khnap ki khur utrai khot enga bar bi bangin kirkhu ki khon ki kti ban kirkhu ban kren ba kren ki ktien ba ba ki khur ki kti joy bar kin man ba man roi balai ke kamram jiki mi pai ki khon kalong ban hikai ki khon ka lenti be ki ban yat probab lanang ba arfu arkan ba arfu re kong hikai khna kan ti bon yat ti unum ken re ana wat hawla rang ba ulai ulasan u debit ulai hikai ba yalau jong khun salaman ni puli ka bible ta probab lanang ba saw ga khot ka balai wong naman ngalong khon yalau pa ong salaman u balung bat kumba marwai hi ka jingneu ka kami jome wang alalong khun yarok pa ubalung kuma marwai hi ka jingyau ka kami jame tiula hi kaya nga ulo nga tu ka dano jame kan bat ikiktian janga sumali ki hukum janga batu im tu penio ai ka jing start tu penio ai ka jing champam so David ula sneng ula krau ha yu Solomon bon trangi ka jing start ka jikai bu yo no pa ga plong yu angno on trang ban yo jing start tu ini kai yiki khuna ka lenti ba ki ban yan hallelujah barsawi ki bangi ban ki khun ke janga bat chubi kalong ban yalam me ki hagalinti ke jong trai kambyang tang bangin kurhu kambyang tang bangin pingan tang bangin kurhu ban hikai ki don ki kimi ki pa ki hikai kambyang ke chikai te ma yala di pat kimlai ngide ban nong ginong yalam me ki khun ke jungi hagalinti ke jong trai ki kimi ki pa khamdang ku pa jigi uri ban lam nakhmat yalam me ki khone ka lenti ka jong trai yalam me ka family ka long ying ha ka lenti ka jong trai u blai wong yu Abraham ha ke kitab Genesis ka fralo nang wong nga itho yu Abraham nga itho yu no u brio jama nga itho yu brio joka jinga ki bashane ana nga itho Genesis ka fralo nang khot ka kana na bang itho yu bawnu kum yala ki khon ba yala ka ying hadin jongo ba ken rakhi ka lenti jong trai ikaban le ka hok ber ka jingle adkar bautra un penwan Abraham ye kata ka bolo ang spanjo ngai tho yonu brio ubala ban hukum ban yalam me ga yeng hadin jo bani hukum ban yalam ye ga yeng jungi yalam me ga yeng ka sem jungi ban shekri utrai bania agandi ga man joble kumong Joshua manga ba ga yeng junga ngi shekri utrai kabasan susuk e bagi ban le ki khur ki kiti jungi kolong ban sneng ban penbai ki ban discipline ki u ili shimlala ban sneng ban penbai ki khonju uri bri jo balai shimlala ban sneng ban penbai ki khon ula shep tiang ban sneng ban penbai tungin shep tiang ban sneng ban penbai ki khonju dan we bri talk about dare to discipline not ban sneng ban penbai kajing sneng kajing penbai kan sandur kalau ai kalau thai jiki khon ki kti jimi ding sempat un ai ga jing start piki khon le ki kimi ki pa ke ai ding sempat khinkor value ye ga discipline ga sneng ga jing penbe pro kita probab khanal nong khabar kong jar ba i ye ga jing sneng u i ga jing tip hendu ba isi ye ga jing sneng sempat ulong kun jamrat ang ga ktin jo blai probab khalai arusau ko ang sisu ga ktin jo blai kumne probab khalai lanong ka apusa uta ubam penan kami lo ding sempat usuan ye lo khon sangam ki bam penan kam ding sempat usu khro asu ke jor su ai kat bakwa ki suan ye ki khon dan ki kimi ki pa ki am ki khon o ki ai kan ki ai ka tai ki perngem berset ko ki penthiet ki ni ki tai kim seneng kim krau kim seneng kim discipline kim penbet uta ubam penan kami lo ding sempat usuan ye lo khon hari utau ba i ye u seneng sempat i habudang kena
Kanir ke jing khot jo try nalor ke jing psa ke jing peja ke jing penon ke jing penbiang de jonan kami ki khun ki kti jingi kani kri bangile ki khun jingi ningkong pen kentang ki khun se utrai kum kahana kabar kar khu le ki khun ki kti jobi kum chaka kar khu ki khun jo hikai ki khun kum bekai David usalaman kum hikai ki kimi ki pai ki khun kalindi jo utrai yalam ki kalindi joblai kum yalam Abraham yalam show lo moraya ban worship ban mani utrai bar seneng pen be ki khun kalindi ke jo utrai Nut ban seneng ban pen be ki bat khanang begini o jat khai ki sigi ban sawan try nga aingo ere ko khubor kiti jibe ka banga ajing kren ji kai se ki kimi ki pa ke bangi ban le ki khon ki kiti jongi ko tra ai ke jingai e bangi la ban pin kantang ban kerkhu ban hikai ban yalam ban seneng ban pen be ki khon ke jingi ha por ke badang biang rata ko try akar khu kimi ki pa ki khon baro akar dem jisu ba tunu try de kerkhu ye bi Onda smar kendong ifi onda tiksain ka khamal jabi ba onda les nebi onda kentiu ka khamal jabi ba ai ka jingsok yepi jiuna amen